Bah Titos W Chyne, MDC ka Sohra Constituency bad Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingshah ïalam bakla ki paidbah ka Sohra ha ka bor pisa ha ki khyndiat sngi tang na ka bynta ba kin leit don lang ha ki jingïalang jong kiwei ki seng saiñ hima. Ïa kane u la kren ha ka jingïalang kyllum ka UDP Sohra Circle ha ka 5 tarik u Naiwieng 2022 ha Mawkdok, ha kaba ki nongïalam na ka UDP Central Executive Committee ki la pynthikna ïa ka kyrteng jong u kum u kyrtong sha ka election nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na Sohra Constituency ha u snem 2023 ban wan. Halor ki daw ki jingleh biang ïa ka election MLA ban wan, u Bah Titos u la ong ba ka jubab na u ka long wat la ki paidbah ki la ai jingshaniah pynban u la hap ban shong sha ka liang pyrshah. Nga wer ïa phi kane ka jingïalang. Ym dei ba ngan ai pisa, ym dei ba ngan sam pisa. Hynrei nga khot ïa phi ban ïakren, ban ïatai, ban ïashai kumno ba ngin pyrkhat na ka bynta ka loi jong ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam jong kane ka constituency. Nga ïeng ïa kane ka election ym na ka bynta ka jingmyntoi jong nga shimet, ym na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ïing ka sem, ym tang na ka bynta jong ka party ba ka pynbor ïa nga ban ïaleh election. Hynrei nga ïeng na ka bynta ban ïakhun ïa ka daw ba kaba don ha khmat ki jingeh kiba bun kiba ngi kum ki paidbah jong ka constituency ngi la mad ha kine ki 5 snem kiba la dep. Ym tang ban pyrkhat na ka bynta ka constituency, hynrei ban pyrkhat ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. U la ong ruh ba ka Sohra Constituency ka wan shadien ha ka liang ka roi ka par bad kam don wat tang kawei ka Community Health Centre bad ym ïohi dak ban kyntiew kyrdan ïa ki PHC ba don mynta wat la u MLA ba mynta u don ha ka sorkar. Halor ka pule ka puthi u la ong ba ka Sohra Constituency kam don wat tang kawei ka college ruh. U la ong ba ka ïoh ka kot ka la hiar bha bad ka la ktah ïa i paidbah khamtam hadien ka khlam COVID-19. Ki issue kiba bun kiba ka dong Sohra, ka Sohra Constituency baroh kawei ka dang duna. Mynne ki rangbah ki la kren khyndiat khynsoit. Ngi la dang ïa phai sha ka development, la dang ïa phai sha kata ka roi ka par. Ka Sohra Constituency mynta ka paw ba ka long ka constituency kaba dang sahdien lut na dong sha dong. Nga kwah ban ïathuh ïa phi da kaba shai hangne. Hooid, kum ka kyrteng Sohra ngi shait sngew sarong bha ba ngi dei kata ka kyrteng Sohra. Hynrei ha Sohra Constituency ym don ei ei. Phi lah ban mutdur ba kat ka Sohra Constituency kaba la pawnam, ngim don tang kawei ka CHC. Ngim don tang kawei ka CHC hapoh u pud u sam jong ka Sohra Constituency. Ka Sohra CHC kaba don mynta ka don hapoh Shella Constituency, phi dei ban ïatip. Nga dang pyrkhat ba ha kane ka 5 snem kaba mynta, haba ngi la ïoh ïa u nongmihkhmat uba don ha ka sorkar, nga dang pyrkhat ba ïa ka Laitryngew PHC yn kyntiew kyrdan sha ka CHC. Nga dang pyrkhat ba ka Swer PHC yn kyntiew kyrdan noh sha ka CHC. Nga dang pyrkhat ba ka Laitlyngkot PHC yn kyntiew kyrdan sha ka CHC. Hynrei ngam i dak i shin ei ei halor kata. Hato kane kam dei ka kam kaba kongsan ïa ngi ki paidbah jong ka Sohra Constituency ba ngi dei ban ïoh ïa ki lad jingsumar kiba biang? Ngi dei ban ïoh ïa ka kyrdan CHC kaba biang ha ka poh u pud u sam jong ka Sohra Constituency. Ka hospital kaban biang na dong sha dong, naduh ki X-ray machine, naduh ka CT scan, naduh ka laboratory, naduh ka jaka buh stamp, bad kumta ter ter, ba kin don ki doktor, ki specialist. Ba ngim donkam shuh ba ngin leit shaduh Shillong lane ba ngin dang leit sha Sohra CHC. Nangta sa kawei, haba ngi phai sha ka pule ka puthi, nga kwah ban kren biang kajuh ba hapoh Sohra Constituency ngim don tang kawei ka college. Lah ban mutdur ïa kata. Ka Sohra College kaba don ka hap hapoh u pud u sam jong ka Shella Constituency. Hapoh u pud u sam jong ka Sohra Constituency ngim don college. Kiba bun ki samla ki jong ngi, khamtam ha kane ka thaiñ shaneng, Mawjrong, Laitlyngkot, tang la pass class 12, kiba bun ki longïing longsem kim lah shuh ban kyrshan ïa ki khun ki jong ki. Namar ba ki hap ban ïa buh college shaduh Shillong lane shaduh Sohra. Hynrei nga nga kren ïa ka dur ka dar jong ka Sohra constituency. Lada ngi kum ki nong Sohra lane kum ki paidbah jong kata ka Sohra constituency kaba pawnam, hato ngi don mo ïa kine kiei kiei? Phai sha ka ïoh ka kot, phai sha ka trei ka ktah, phai sha ka kamai kajih. Kaei kaba jia ha kine ki 5 snem? Nalor ba ngi shah ban ha ka khlam, ngi shah ban ha uta u Covid, ha u corona, la wan sa ka lyngshop, ka hiar ka trei ka ktah. Paidbah jong kane ka thaiñ shaneng, haduh Mawkdok, haduh Dympep, Swer, Laitlyngkot, ki paidbah kiba trei da ka kam tih maw tih shyiap. Ha kane ka snem kaba mynta mih ka order na ka sorkar ba la khang ban tih maw tih shyiap, hap ban ïoh shuwa ïa kata ka mining. Hato kam dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban kren hapoh assembly, ban kren ha ki babat ïa ka sorkar, ban pynjynsur ïa kata ka aiñ, ban ailad ïa ki briew ki jong ngi kiba ju im na kane ka kam? Kane ka dei ka kam kyndoi jong ka kpoh kaba nga ong. Ki briew kiba bun ki longïing longsem mynta, ngi hap ban ïatrei tuh, ngi ïatrei kum ki nongtuh. Ha ri la jong ngi hap ban trei kum ki nongtuh. Phi kiba shong ïew, phi kiba kamai taxi, phi sngewthuh ïa kata ka jinghiar jong ka ïoh ka kot. Katba nga ïakynduh ïa ki longkmie, ki longkpa kiba shong ïew, kiba buh dukan, kaei ka kyntien kaba ngi ïohsngew? Kaba nga ïohsngew bunsien ka long, ym long ïew shuh mynta. Lada ngi ïa jor, nujor ïa ki 5 snem, ki 10 snem kiba la dep, ngi dang kham pahuh ha kito ki por. Ka la hiar ka ïoh ka kot. Ka development ngim don. Ngi peit kai ïa kiwei kiwei ki constituency, ngi shu i jaw dud ba ki minister ki leit buh mawnongrim, ki leit plie. Phai sha ki samla ki jong ngi. Ka thaiñ Sohra ka long kaba ïeit football haduh katta katta. Hynrei ngam ïohi tang kawei ka stadium hapoh Sohra constituency. Phai sha ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Ki don shibun ki lad ban plie ki samla ki jong ngi kiba dei ban ïoh kam ïoh jam. Kiba bun ki samla ki jong ngi kiba la pass engineer, kiba la pass master, kiba la pass doctorate, mynta kim ïoh kam. Balei? Namar ngi duna palat ki lad ki lynti. Ki office sorkar kiba dei ban kyntiew kyrdan, ngim ïoh ïa kata ka lad. Kane ka la ktah ïa ka ïoh kot ka jong ngi. 5 snem ka la ïaid. Ngam ju i ba u MLA jong ngi un kren hapoh assembly. Haba mih kino ki issue jong ka jaitbynriew, ngam ju i ba un kren. Une u nongïalam u la ong ba kum u MDC bad ha ka jingïalam jong u kum u CEM ka GHADC, la lah pat ban wanrah ïa ka Land Act, ka Village Development Council kaba pynkhlaiñ ha ka jingïarap ïa ki shnong ki thaw bad ka Clan Bill. Hynrei nga sngew ban ïathuh ïa phi, wat haba phi la jied ïa nga tang kum MDC ruh, nga sngew ïa ki paidbah jong ka Sohra constituency. Phi la pynjop ïa nga kum MDC ruh kam shym la long lehnohei. Nga la ïoh lad mynta ban long kum u CEM jong ka District Council mynta la 3 snem duna. Bad hapoh jong kane ka jinglong CEM ka jong nga, nga la ïoh ban pass ïa ki bill kiba donkam. Khamtam ka jingwanrah, ka jingïoh ka jong ngi ïa ka jingmynjur jong Governor ha ka jingïadei bad ka Land Bill. Ka aiñ ha kaba ngin pynskhem ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi da ki donor, da kita ki quota kiba ki rangbah shnong ki ai, ki Syiem ki ai. Mynshuwa ki dur jong ki rangbah shnong kim don dor ha khmat ka aiñ. Ki quota jong u Syiem kim don dor ha khmat ka aiñ. Hynrei dei tad ynda ngi la ïoh ïa kane ka Land Bill ba mynta ka aiñ ka la ithuh. Ki bank ki la ithuh. Ha kaba ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingdonkam ka jong ngi haba ngi rah ïa ki dulir lane ki patta jong u Syiem. Ym tang kata, ngi la pynskhem ïa ka khyndew jong ki kur. Ngi la pynskhem ïa ka khyndew jong u raid. Bad ngi la ai bor ruh ïa ki rangbah shnong ba kin pynskhem ïa ki kot dulir ki jong ki. Baroh shi katta ngi pyrta ha khlaw, ngi ong ban ïa pynneh ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei ha District Council ym don aiñ. Dei tad ynda nga la rung hapoh District Council ba nga shem ba ym don aiñ. Nga la wanrah ïa ka bor jong ki rangbah shnong. Ha kaba la pass ïa kawei ka bill, ha kaba man ki shnong kin don ïa ka Village Development Council. Ba lyngba kane ka council, ki rangbah shnong kin ïoh ïa ka bor, ha kaba ka pisa napoh Delhi kan wan direct sha kine ki Village Development Council. Ka jingïarap ha ki shnong ki thaw. Na ka bynta ban pynneh ïa ki riti ki dustur, ka rukom kheiñ jait kheiñ kur ka jong ngi. Dang ha kane ka session kaba la dep mynsaw bnai, nga la dep pass ïa ka bill kaba ngi ong ka Clan Bill. Ka rukom bat ïa ka kheiñ kur kheiñ kha ka jong ngi u khun Khasi Khara. Kam shym lang lehnohei ka jinglong MDC ka jong nga. Haba ki MDC ki la jied ïa nga kum u CEM, lai snem duna nga shong, khlem don ba pyrkhih win ïa ka lieng kaba nga kieng. Baroh 30 ngut, baroh 30 ngut ngi ïatreilang. Ba lada don kano kano ka bor kaba mut ban thombor ïa ka District Council ruh, ngi ïeng pyrshah lang. Ngam ju rieh ban kren pyrshah wat ïa ka sorkar ruh, haba ka pyni ïa kano kano kaba ym ïadei bad u paidbah. Namar la jied ïa nga ban long u nongïalam. Ta ka daw mynta ka sngi la pynskhem ïa ka jinglong candidate ka jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi paralok baieit, kumba la kren kiba na khmat, kaba sah mynta ka sah ha ki kti ki jong phi. To ngin ïatreilang ryngkat ryngkat. Ngin ïatreilang da ka jingïasuk jingmut. Ngin ïatreilang da ka jingïeit. Ngin ym ïa peit shin peit dah iwei iwei. Ngin ym ïathew tarajur iwei iwei. Hynrei ngin ïatrei ryngkat ryngkat da ka jingsuk jingmut. Hooid, shibun ki jingeh ngin ïakynduh. Shibun ki jingtynjuh ngin ïakynduh. Hynrei dei tang ka jingsuk jingmut bad ka jingïapynrit iwei iwei kaba lah ban poi sha ka thong jong ka jingïatylli. Kaba kongsan ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka long, to ngin ïatylli. Lada ngi mih na kane ka jingïalang, leit sha ki shnong ki thaw, rah ïa ka khubor ba ka UDP Sohra Circle ka la don ïa ki nongïalam kiba skhem ha man ki shnong, bad kiba don ruh ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta u luk u lak, na ka bynta ki rangli ki juki. Nga sngewtynnat ha kine ki khyndiat snem kiba nga trei kum MDC. Nga la ïoh ïa ka jingïatreilang jong phi ki rangbah shnong. Nga la ïoh ïa ka jingïatreilang jong phi ki rangbah nongïalam ha ki shnong ki shnong. Haba ngi ïatreilang ym tang ïa ka roi ka par, ym tang ïa ka development kaba nga ai kum MDC, hynrei ngi ïatreilang ruh na ka bynta u luk u lak, u rangli u juki, ka kup shiliang ka sem shiliang, ka rangli ka juki kim ju dih thylli na phi. Kumba nga la ju ong ïa phi ki nongïalam, kumba nga la ju ong ïa phi ki nongtrei, trei ïa ka kam, ngan ym pynlehraiñ ïa phi. Ngan ym pynlehraiñ ïa kaei ka jingbahkhlieh ka jong phi. Namar ka jinglong nongmihkhmat ka jong nga ka shong ha ki lyngngoh kti ki jong phi. Ka shong ha ki kti ki jong phi. Nga tip ba ka jingkhlaiñ ne ka jingtlot ka jong nga ka shong ha ki kti ki jong phi. Ngan ym lah ban koit ban sarong marwei. Ba kata ka jingstad, ka jingshemphang ka jong nga marwei, nga lah ban long ei ei em. Long lehnohei lada nga stad nga shemphang katno katno ruh. Lada ma phi iwei pa iwei phim don ryngkat bad nga, lada phi phim ïatreilang bad nga, ka long thik kumba bret ïa u mawlynnai ha khmat ki sniang. Hynrei dei tang ka jingïatreilang ka jong phi kaba lah ban pynpoi ïa kata ka jingangnud ka jong phi. Nga tip phi kum ki nongïalam, phi don ka jingangnud shibun halor jong nga. Ngi la ju ïasyllok bad phi, ngi la ju ïaphylliew jingmut bad phi. Ngin nang ïai phylliew jingmut na ka bynta kumno ban tei ïa kane ka dur ka dar kaba la sdang sniew dur. Ka Sohra constituency mynta ka la sdang sniew dur, nga ïathuh ïa phi. Ka shong ha nga bad ha phi mynta. Ngin ïa ïeng lang, ngin ïa tylli lang ban tei pat ïa kane ka dur kaba la sniew dur. Ngin ïa ai rong ai rup biang, ngin ïa maramot lang ban pynpaw nam biang sa shisien ïa ka Sohra constituency. Kynmaw, ka Sohra constituency ka la sei ïa ki nongïalam ha shuwa jong ngi. Ka la sei ïa u Bah S P Swer, bam kwai dwar U Blei, uba la ju long u minister hapoh ka sorkar. Ka la sei ïa u Late Doctor F A Khonglam, uba la long bun bun snem kum minister bad uba la long ruh u chief minister. Ka la sei ruh ïa u Doctor P W Khongji. Bad ha ka por ka jinglong MLA ka jong ngi nga la ïohi haba i don ha ka sorkar, i la leh shibun ka development na ka bynta kane ka constituency. Na kata ka daw, kum ki paidbah jong ka Sohra constituency, ngi hap ban peit jngai ïa kane. Ki paidbah jong ka jylla mynta ki phai khmat sha ka Sohra constituency. Lada phi la step sei ïa u CEM, ka shong ha phi mynta phin sei sa ïano. Ka shong ha ki kti ka jong phi. Nga la ong ïa phi ha ka por ba nga ïaleh MDC, ki paidbah ki la kwah ïa ka jingkylla ha ka por. Bad ka la urlong shisha. Te nga kyrmen ba ha kane ka kynti mynta ruh, ka jingangnud ka jong phi, ka jingthrang ka jong phi kan ym jah noh shiteng por. Kumba la long ha u 2018, phi kynmaw ha ka por kaba nga leit file ïa ka nomination, katto paidbah. Hynrei tang hadien shi taïew ka don ka jingkylla. Nga ngeit ba ha kane ka kynti mynta kan ym jia shuh. Kan ym jia shuh. Namar ha kato ka por ngi shah ber khaw tyndep. Don ruh kiba shah rah sut tynjang. Kim tip shaei ki poi. Nda rah kyndit bynriew kyndit. Pleng shah rah sut tynjang. Te ka daw ha kane ka kynti kaba mynta, ngi dei ban skhem ka jingmut ka jingpyrkhat.